Ha ka jingim jong u nongrep, u nongrep nga ngeit u leit sha bri sha lyngkha ryngkat bad ka wait lane u mohkhiew, um rah lukhuh long. Kiba trei kam sorkar lane ngi kiba hikai lane ki khynnah ba pule ki rah ka kot ryngkat bad ki khulom lane u led. Haba leit sha skul lane haba leit sha office ngi rah khulom. Bad kumta ter ter. Te kum u Khristan, kum ka Khristan ruh, katno ka long kaba donkam ïa nga bad ïa phi kiba khot ïa lade da ka kyrteng ka jong u Jisu ba ngin long kiba pynkhreh ïa lade, khnang ba ngin lah ïa ka ban pyndep hok ïa kata kaba la buh na ka bynta jong ngi. Khnang ba ngin lah ban ïaid ïa kane ka pyrthei kaba ngi ïakynduh shibun ki jingeh ki jingïaleh, ki jingtynjuh kiba bun jait bun rukom. Lymda ngi long kiba la pynkhreh, ngan ong ïa phi, ka long kaba eh ba ngin ïaid ïa ka lynti jong ka jingim kum u Khristan bad kum ka Khristan. Ba shu ban ai nguh ïa U Blei ba ka dei ka ktien ka jong U Blei ka don shibun ka jinghikai ïa nga bad ïa phi kumno ba ngin